U Bah Ardent Miller Basaiawmoit uba dei u MLA jong ka Nongkrem Constituency u la wanrah ïa ka jingkylli kyrpang ha ka dorbar mang tyngka halor ka jingdon jong ki kali VIP ha jylla ha ka kynta kylli jingkylli. Haba wanrah ïa katei ka mat jong ka jingdon ki kali VIP, u la ong ba mano bad kino kiba lah ban pyndonkam ïa ki kali VIP, ong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit haba kylli na u Conrad Kongkal Sangma uba dei u Myntri Rangbah jong ka jylla. U Bah Ardent u la bynrap da kaba ong ruh ba ki don ki briew kiba ju pyndonkam bakla ïa ki kali VIP bad ka pynlong ba kan kynrei ki kam bym long hapoh ka jylla namar ka jingpyndonkam bakla ïa kitei ki jait kali. Na ka liang jong u Conrad K Sangma haba jubab ïa ka jingkylli jong u Bah Ardent, u la ïathuh da kaba ong ba ki don san jait ki kali VIP ba lah ban pyndonkam da ki briew kiba kyrpang. Shuh shuh u la ong ruh ba ka jingdon jong ki kali VIP ka long ban ai jingïada ïa ki katkum ka jingdonkam. U Myntri Rangbah u la ong ba kitei ki san jait ki kali VIP kiba lah ban pyndonkam ka long, kaba nyngkong ka dei Z plus protect person, kaba ar ka dei Z category protected person, kaba lai ka dei Y plus, kaba saw ka dei Y, bad kaba san ka dei X category protected person. Halor ka jingdon jong kiba pyndonkam bakla ïa ki kali VIP, u Myntri Rangbah u la ong ba lada lap ka sorkar ka lah ban kem lane ban pynshitom. Shuh shuh u la ong ruh ba ka jingdon ki kali VIP ka dei ka jingbahah katkum ka Ministry of Home Affairs kum ka lad jingïada ïa kito kiba donkam. Mr. Speaker, sir, reply to star question 65. Sir, there is no classification on VIPs in the state government. However, for the purpose of security, we adopt the Ministry of Home Affairs directives, which categorize protected persons as 1, Z plus protected person, 2, Z category protected person, 3, Y plus category protected person, 4, Y category protected person, and 5, X category protected person. Your supplementary question. Sir, may I know from the Honorable Chief Minister the number of persons in each category? Sir, just so that we are aware of what I'm going to say, sir, the security entitlements of protected persons is as per the classified secret document of security arrangements for protection of individuals, which is called the Yellow Book by the Government of India, Ministry of Home Affairs. And hence we are restricted to give too many details about the Yellow Book and the details of the Yellow Book in a public domain. And I have all the information with me, there is no problem. But I can share up to this information. Just want to know the numbers, not the name. I know, but I just want to tell you that beforehand so that, you know, the more you ask me questions, so that you already know that there are restrictions and I need to follow that. Yeah. So I'll just give the numbers, sir. So there are total 103 in the different categories. There are 2 in Z plus, 10 in Z category, 0 in Y plus, 19 in Y category, and 72 in X category. Sir, I just want to remind this august House, sir, that the Supreme Court on April 27, 2012, has prohibited the use of tinted glass on vehicles beyond the permissible limit prescribed under the Motor Vehicles Act. A three-judge bench headed by Chief Justice S.H. Kapadia said the manufacturer may produce the vehicles with tinted glass having visual light transmission of safety glasses windscreened are 70% and glasses are 40% VLT respectively. Further prohibit the use of black films of any VLT percentage or any other material upon the safety glasses, windscreen and side glasses of all vehicles throughout the country. The bench, also comprising Justice A.K. Patnaik and Swatantar Kumar, said the bench directed the Home Secretary as well as the police heads of the respective states to ensure compliance with its direction, which become operative May 4. Use of these black films has been proved to be criminal paradise and a social evil. This certainly helps the criminals to escape from the eyes of the police and aids in commission of heinous crime like sexual assault on women, robberies, kidnapping, etc. If these crimes can be reduced by enforcing the provision of law, it would further the cause of rule of law and public interest as well, the bench said. So, I just want to ask a question because in my experience, especially in these last 4, 5 years, it seems that there are too many people, you know, who behave themselves as VIPs. They put the back frames on the vehicles, even a vehicle without bearing a registration number, the siren, and this has caused a lot of inconvenience to the people of the state. So maybe a friend of a relative or a business partner of those who are at the helm of affairs, they are taking advantage. And this has become, you know, an eyesore to the people of the state. So may I know what steps will the government take against those people who behave themselves as VIPs, taking the advantage under that cover, sir? So we are adhering to all the rules that are there. In fact, even in my personal vehicle also, I don't put black films. So we are ensuring that we practice what we preach. And there could be incidents and there could be individuals, sir, who do this. And as and when complaints come to us and this comes to our notice, immediate action is taken. So if there are any such cases, through you, sir, I can inform all the members that if there are such cases, individuals who are, and if anything comes to our notice, definitely, sir, immediate action will be taken.